Jawa baya ka spa ka bau play ulah kerku yang ni ri ka si bagan lek tang hagawai ka longi hagani ka ri ka ya ka jingi ngitip menta dan ki longi hagari kasi kibala man thit le si yang ni ka wei ka snong baro ka wei don bundru ki longi pat kibam don la ban thit tang shilling khot ikndo ban shnayeng shnasem ka sarkar India ka warra ai ko ka scheme shnayeng belatip kum ka PMAY don shibon ki badan kerteng hakata ka list PMAY hamrai ke bas ko si kemla ban le ei kam men toy ki namar kimdan khndo kimdan nongri mieng ka shule nei tang arfusau na ka shispa hakani ka jila meghalaya ki badon ye ka khndo ka syap nyo pun riu kimdon kata ka dei katkum ka report jong ka socio economic census ko pat ba be kong ki nongelam ngidon ya ka jing smokia namar kita rang i kwa ken bonong bangi ni seng nongrem ya ka party halor ka nongrem jong ka sinshar ka khadar ka bkhoi nang ta ka nongrem ka baar ka long ban pin scam ya ka jing long try ya ka khndo ka shap pat ye ki bat ya ka spa baro ka bo play lo kerku balai ya Mizoram Nagaland kamdon ka jing khang be amrat kamdon ka ta ka jing khang ti do yang kamdon balai tang hang ni namar ngim sim la yo iki an ki ban yada ngi ko ki pat ba i don kam namar katrao ban pen scam hangni hapo margasa hangni hapo shnong jopi lada kren ne ga jing shong ir penum sngo tho lada kren ne ga jing long try ka khndo ga sha penum sngo tho pi sngo ka ne ka de ka shnong ga jinga ka de ga rijnga ndoi ki to ki ba shong se ki jaga khaput ki sngo tho ya ka ta ka jing ir ya ga jing long try ya ka khndo ga sha manu ban mudur bi ki pri ki ba shong po khanduli kin arta tien menta ya ga jing long try lakin dang long try nem ya ga to ga shnong don sibun ki shnong menta ka sha nyat mo sha asam ko ki pai ba bi namar ta ka don kam ka jing pen scam ya ka jing long try ya ka khndo ka shap bat ya ka mar po khndo kani kani ka ri ka bau play ula kerku yangi kinaga kidon ya ka jong ka ri kinti belatip kum ka Nagaland ki Mizo kidon ya ka ri kinti belatip kum ka Mizoram ki Manipuri kidon ya ka ri kinti belatip kum ka Manipur ki Asmis kita ni laga jong ka rikinti belatip kum ka Assam ki Bihari kita ni laga jong ka rikinti belatip kum ka Bihar ki Punjabi kita ni laga jong ka rikinti belatip kum ka Punjab ki Nepali kita ni laga jong ka rikinti belatip kum ka Nepal kani ka rikinti ka bau play ai yang aba pi ko ki pai ba to ngi kloi banong bangila bangin hun bangin dono e kani ka ri namar katarao ka voice of the people party kami manwanra ya ka sinshar ka khadar ka bkhoi kami ban pen scam me ka jinglong try ya ka khndo ka shap bat ya ka spa ka bo play ru kurku bangin ya rispa renti bangin ya kiulang kum ka jabri umdai kum balong menta ka sho lenong ka spa uber ruspa ulanang ruspa uber duk uber kerdo ulanang duk ulanang kerdo ka panang mi kisni ko kipat pa di namar kata rau ilek ken keleng ban penshai ikipaya balai ikipai ba kipai kmat shaka voice of the people party namar kilaya snode haga por bengi seng ye ka party ngila de pan yetho bangim seng tam ban yele election o em pai bangi don kini ki mat jingkular ki bangi kular kmat jongpi lare pi aila dingi bangin don dengan sarkar ngin persyang ban pedep ka we heden ka we dep election jayu ngiyo tang saumut ki emily bat kau ini ki mat jingkular ka bangila po ka dei ban penkela ya ka bha thungkam hapdeng jongi bat ki para garo kami hap saupo menta ka ni ka shnong margasa lana ka sarkar kong ei ka phone you sordar kong ei sordar shnong margasa one support DC office namar ka don ka ni ka scheme ka sanklor ka pisa bangin ai pi ka shnong lana sordar jo ka shnong margasa ude ubru ba bek ba trehok unlum mi ki rang ba dong ki badon hapo ka snong markasa le sekala bandon ki dong ki kat unlum mi ki lagalong san ni si phau dong unlum mi ki nang ta un shong bani kren pet mata san klur kawan naga sarkar phi ka dong phi dan san phau ying phi dan chispa san phau kani ka dong ka don arspa kani ka don pra phau ying tong in yamang khnang bakan long renti kat kum ka jingdon jong ki long ying ki long sam ka de balong kum ta kumno menta kani ka reception policy kanong markat jo abaga jingdon pat ngibon mangi mani gidi ki para garo hagini ki khindiat sngi habalala kani ka kampulet don ki bopon ngai ka ai ba ani tamot mangi markat jo kai mangi bu garo ngong ladam dei ba yakhi li ka PPP phimyo ta markat jo ru jayus na marfuai jayus na marfuar linyar ruti samlawat kam linyar ki kimi ki pan markat balat kam
arlai teliok mangi kabatam kalet syawai andang ilai ki mangi kala bet yang ndai wat la kataru kampat kut na kata kadang ngi tawai ke expert committee bat ngi la ong bagade belongkat kum ke jingdon pat ko ki pai babe dai kata ka pelongi ki pai babe gin syania namar mdai ta mangi kren daga khin ngi la ra ya kani ka mat apo assembly ngi la ya kren u chief minister wang am ngem tre ban sngap namar kani ka jing patha ajong ka kot nara phimon ke lek chaga yang kasri ngem dai ki nomi khmat ki babe ngem dai ki nong elam ki babe nyong em klem thau an te kasri ya ka polisi melawan thau po kasri ya ka an thau assembly ya ka polisi thau daga sarkar la daga sarkar kam sngap ngini khi ngin mi surok man ngilele shisha kamta ngila mi surok ngila ya khi ngila polong ga jing sha thangan hato ka besuk pai ba ban sha thangan ars pa arpui kenta ka besuk oh ngai kublai ki long kme nakani ka dong ka than ki blon ban amin sim lem yang a ka por ba ka sha thangan ngila job aga jing ya khi ka jing dai namar ka tarau ken upat ba u i o kani ka balai ka plu kani ka min sim kat sa bangilai kipai bagi yang ngira depan kerjaan lupa. Yo inam yo tau kandidat dan nong tray ngila rai ban kerjaan lupa. O dan gibong pile ayu te pen kerjaan itu pramar we le ayu sepo parlemen. Kyong le ayu ngimtip tambah ka thong ji kalau ban pen job yo pra. Ketang ni ke surju pai bakat sobagalek. Ban ngakli bale siang niru kat ni ngidon bon ke rai lupa denam dene hatarakti ke rai lupa ban kersan ya ke voice of the people party baik wadang niru kan ni ke rai lupa ban kersan longkat balong jaga bajang ngin kersan baik ya ke voice of the people party kata ka dei ka thong jung jing balai kalong kum ni nawar ki pat ba ke la trang na du menu ya ka bakum gani ken ke party bakan don kaban ya lam yu pat ba kaban yeng nam tau pat ba ngi krem song that ko ki pat ba nadu bangi seng ya ka party oh ngalakwa ban song that sipor re ngampat yolat hadu mentah hadin mga sya tangan kandai singitam tang san singi nga syong haying mas long bam jae ngalami syabah namar balai kapor kam sya bat mentaru ngampat yolat mas ngoban aingo yu blay ngadwai bu pelai lu yu rendang jengah hadu bendedep kani ke election MP the election MP tengah orang lupa ki pelok ngan hapan syong that ta kum num kabuduna sita yo te wat num ya wat yu ba arden ailat on syong that ban yo bor biang khnang bangin trei biang ngin lek biang ngin rung biang shikshnong ki thau kum bangi jle ngin pensu thu iki pai ba ngin ya lam ya ga jaj riu ngi perta ya ga jingya tli jong ga jaj riu kadai ga voice of the people party ka balum lang menta kabang kinre mu penaru boy war maram lengam ini ka wei ka judgment re em dei ban bakla ya kani ko ki pat ba nganget nang ni sikmat anum don menu bala ban pat ban pra ya ka judgment re namar ngile lek ban hikai ban pensuthu ya ki pat ba hakeleng kari tingi wan menta ha kani ka poru ban wat ya ki pat ba ban hikai ban pensuthu ban katu kala biang nang ni sikmat phiru dodon bon penbit penthami wan ai pisa biong kublai shibonam kabut tengah ada panrai hau pra kadika kamram zu ke jungi bangin jet ngin wat iki briu ki bangila ban senya ki ban long ki nge kit lengkerlem ki ban long ki syakri ki jong upat ba ko ki pat ba be janga namar kita kadau ngakwa banong ye pi hakani ka por yang ini ya ringkat bangi ka voice of the people party yang ini khlipat ye ri ban ka jet ban riu ka jungi klep no ye kita ki seng ki ba pi je kam mentoy ban suit marla mentala da pi ya kata ka seng HSPDP ka ba phim pala adu menta banya klalok piaban pet ya ka linti pat hato kata ka HSPDP ka dang don na me nongrem ko maka por bo mait udon kadang idon jingkremenem ne klalong pun ban ke kerja seng ka persang ban pen bi ban pinthami ban chutu yangi ki pat ba ya kata ka jingi seng ka jingi mar kata raw nga juong ka voice of the people party kamong baditang kinong kersan juga kebe it jaj benriu ngemong baditang kinong kersan juga PPP kebe it jaj benriu ngemong baditang kinong kersan juga kebe sengokia ngitip dan shibun kinong kersan juga kongres jong ke HSPDP jong ke UDP jong ke NPP kebe sengokia shisai ke jaj benriu kebe it shisai ke jaj benriu kinrei kebe kersan kini kiseng kala dei ke por ngasgo yaki bakin mino ane kita kiseng begidon aliring kat barngi kenang mangin poi kloi syaka thong ban wan ra ban sandur ya ka lasai ka shisngi
jagi kon gi kiti jing namar ngi don ya kata ke jing I jingai ban penempat ban penbapat ban pengladur ya kene ri ke jing kini ki wa ki barayap ngin penbha ya ki bagian empat on da kala empat kalawan ke jing keladur kini ki lum ki baselan ngi don kam ban penbapat iki ban penempat bat kan wan ke jing itnat Balabhai Patel Home Minister Beningkong Jongger India how kelalan kot jaga snem khat khandai spa sawopra habo wan sinish po nong ba shlong Ukraine nang te po madan kirkit laban wong kumno yours is a land for gods to live in kabumot kaniga ri ke jong pi kaniga ri ka baki play ki shong habang apet ye jing jengam juga mariang wong habang apet ye ki ki bescore clear habang ring men si mi ka taler ka bakho ka day ki blame kin shong ka ni gari kalong kumno gari ka jungi mentai pimot ngi suk ka men sim namar kata daw ngong em ngi khun ban tay pat ya ka ni gari ka jungi ngi tip ngi namra ban imsa nang namra ban long sa kum ni karta kan ya ngam tip langan yo nem kala ban im temen kata ka kam shong ha ka shong hunong thao oban pria ya ka jingem ka jinga ngasno si banong bangi kum ka jat riu ngiling ko than karta jingem jingi la kham duna bangin shemi ki propose nam ki khandai pos nam kham nyar banlap ki bala shispas nam karta gi shnong ki thao jingi menta ngi krat khna ngi sa khna kum ka jat riu tolar ngi em renti propson snam bangin ang ban sumari ka met ka phat kanu singing em proposan into your life pa nribusan kalong tang gumal life away hajar singi ye em hagan ka slap thai tang life away hajar singi ye em bat nyolak sa phosa hajar kentai e o ngi kwa ban klon lut ye ka prthai bro ko we klem do perkhat ki long din ki man din Klem da perkhat ekala shy ekala shisni ki nogelam jaga boys of the people party kim kwa bhi banin klon le em ni kwa ban shakri ni kwa ladaga long gaman ga joble shobi ki khmat ki kin khaprip ni kwa bani bagani ga jat ban riu kalong ga klan bat ka bayetli ko ki pat babe namar ni tep pala ni etli ngen klan bar bangi klan anam don ki we pat ke manabar ki banut ban pepo le ni ban pani boringi nang tangi kwa bagani ga ri ga ji kalong ga ri ka basai ka ri ga baruspa bat ka ri ga ngan minta hato don jing ngan don jing ngan we parlok ujunga hangtei hapo bapung abang ale jagini gisngi alai kendo yu ngari kumno menta philarus pa bhama ngasngo phiatre de we ka kam hadin bla e ka kam ti do yong o em phi shno ngala sange no ngong balai wong nomor ba satu nomor ba kata ka jagatri ka khapaji na yeng satu be kat ke e bangale ulahapan sange no ek kam namar baga jing jelai jing kam tu pai ke jing jot menta jing khon samla ka jing ngam jing khon sama how drops ka jing bon jing bri ke bachim no ela ka jing em sitang por ke bat khat jubor ela ka jing em ongim ju kham yo snow te hagi por ke baman shwa hagi por bingi dan khana mangi da don we e obat khat ya ka jing em ngim ju kham so tanat bani thu khana ka ja la ka ja no kata ka khana Nai menta ka shirkai ka jing penkot ka jong kibriu yala ka jong ka jing MC teng por ngala sngok khia ga ni ngala kli jing kli man ka ni po assembly ngonga ko atep shi post nam ha po shi post nam ka nungot ke bala khat jubo yala ka jing em kai ka jawab ka bangayo na ka sarkar khat praspa tam e tang shi post nam balai kibriu git khat jubo yala ka jing em namar kam don jingkerman kat shaba pai tang na ka jing e kat shaba pai tang na ka jing dum ka don ka jing tot akur kom prakhat Bagala bat ni khat jubor hatung isuk ma komen sim bachuk e gibri bakum kita bakin khat jubor em ngem sok namar balengi don ni ka jingkit kli ko ki pai ba ndai ki jing perta ka jing ah ka ni ka por ka jing pensno ka jing ah ka ni ka por ko ki pai ba kan long len e kan long kumbangi bread yau malanai hakmat jigi sniang laru pai ba ai ya ka ketika mon ya ka ketika ka shong api ken menta ba phin rai wat ong bangam lali e wat ong bangatrot em pideki nong thong kumba phi thung kumba phi pet kumta phinot namar ka takadaw yang ini ya ringkat bangi kinongelam juga voice of the people party banwanra ya ka jingla haga de ri kab e ya ka ji ngadon ka jinget ke baskem nor ka jingmi juga voice of the people party kam de ka jingjar ringkat habang rem muslim arjal khat prangala no minsim ngong imat kani kala kut yang ha kam sakri pai ba leng ba senchar ka khada noi ngam poi prakhat bo blei ula tingkai lupa yau dr Ricky AJ Singkan ubri noi kai ni hu nong ela pe ka ktin ka jong blei
Baun wan banayam barden kampat long ipi bapin sangeno nganum isu ipi nang nishman. U Dr. Bats Kemmerbo unoi kai ni hu nong aiktin juga parti ubri uba pro ubri uba nep kajing kar ubri uba star bachelor kini keba kiwei ki parti kinar kro yeki hindai kimtre kiwan banayam ni hap ya don ringkat kipun kinoi kai college kinoi kai ki riusta ki rishampang ki balai wan lang ka voice of the people party kamdei ka parti jonga shimet kadai ka jong ki briu ka jong paipa bat kala sanjur te ki riu perkat ki bakwa ban no yu sinyang uben hei om dei ban kamai spa andre ban sanjur ya ka tai ka safau ka sanpau snem ka banwan ko ki paipa dei namar kata kadau pi ken menta kadon ka jik ki jing palo upra kat sablik yeng ye tho ru tem jing roi pra bam khana ru tem jing roi pra chu tem jing roi pra ki ong kibriu lala jing roi pra mata bania ka jing roi UN sun kala song shit kadon ko ke keplay ka jing seng yeng dalawai jing seng yeng tau khana dala de wai jing seng yeng ong ki me roi jing roi pra re namar balai bala kwae kata kecing roi ji roi pra ki kena ki bidang rit ki bam pat tip ya ka boot election nyo frasnam riu nyo san riu nyo snam o kende tang si igi kinong lam o lawan upra hau pra kunta be ki khulung ki bidang rit sisnam sitang arsnam duna ki bam pat laj tang ban keren tang sios ko ka jing kenu ti roi lak hi kamet hau pa kei gini kam dei ke jing jarang khat kadai ka mayan belai ka bau belai upni lingba kini ki khlung ki bedang khoj ki bedang subah ki bedang hok bakin i ya katai ka lawai ka pernai ha ka voice of the people party ki yo i ka jingkerman ha ka voice of the people party ki yo ya kata ka jing shngai ka voice of the people party ki kmat jongki ki yo i namar utau nom pelong nom patau la bu ya ka mayan belai lingba jongki ngi ki bela he ki bela san hatongin le bam sinyo hatongin kensting hatongin ka bam position em ya ban nga kwaru na kamta kitu ki bedon apreng jing ardatin ki bedon ki nong jiet menta ki em la ila upra swa tambang empat nang rai ngate te upra ne ka kti ne pra ne ke kongres ne namar ba ke kongres su ka biang pe porsin syar kongres de hem ko ki pai ba wan num bakla lada day baka kongres kambakala ka BJP kanum yola banwan haka bor hari India day namar kata kadau kadai ka dauba ka paplilinti ka BJP bakan sinsha donbor day ka jing feel jong kong pek hang ni Meghalaya ka jing ipemi thoi thau u kongres hapo district council ye trebu NPP hasorkar jela persya NPP minta satu shani mdonong rim kamlong ka voice of the people party lada kadon marwairu kan yeng ha kanong rim ka baskem ngidon kam bapin iya kata wat num bakla hapo